Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Arsngi hadin bakaway na ki-accredited social health activist kala sa Ktah hakaway kasnong kabahaba po upo sam jong ka Ribhoi district hakala asngi ublay jong ka arpuhun riutrik ubnaya yung Ejahar arpuway kibor baday pait jong katanat kakoy kakya lemba ka Ophis jong district medical and health officer ka Ribhoi district kila Mudui de ka Ejahar persya ay kito kibre kibadan kti ban ta akti ban show apan mensaw ya gani ganong try Asha kabala pendep yala ka jong ka kamram bala ben shet haka katkum ka khubor bala yolum leto bagani ka Asha kadai ka padang don hapadang ka jing pendep yala ka kamram covid khat khandai hagasnong jarasi ha ka por mensengi jong ka arpu sautrik ubnaya yong Ejahar arpuway ha ka ba arngut kibreu kila shuwan mi kensan ban Ktah akti bet ya ka klem ka no ka daw ha ka bayadai bat kani ka jingjia na liang jong ka Meghalaya Asha Workers Union kala shimkhia ban lej pentip ya kani ka jingjia sha ka deputy commissioner jong ka Ribhoi district bat kum juru sha ka Ophis jong district medical and health officer na ka banta ban le de ka peteng persya ya kini ki arngut kibreu ki badan kti ha kani ka Runar Hakum kan niga por ba kibreu kinut ban de ya kan niga kam hagapa kan niga por ni dang de ban IT kaman kadiang lagi health workers ni ndre hamni mission ba kidang to kan ni kidang yang kiba sim ka bui ka situation ba ki berkhat dan ya ka duty ka jong ki namar kat kum ka jing soto ka lang bagi dek kedi ya ki kidang ki case ke bumi happen follow up and contact tracing but ke dan di case ki bawan kai ki de ni ki ba ki happen changing kan man kes ni ki hap le ke di ki long kum ka kam ro ka diga kam ka babhar ki le hang to ban ki long kum ki dan symptom en hap ban le ka diga kam ka jong ki hendre ben ban ki bhai yang hap tu sno jong tu ka long yen jong tu wan kai kila show la tro I an kata kamde kar kom ban le ki health workers ki jong ha kan ni ka ko kumba ki yo I ka kilong stressful ba kim perkhat shi ke yang asam la jong kila ai full 100% ni ka kam ha kan ni ka pon de yang ban le kum ni then apa yang ka district administration ni la request I Dm&Ho joni I Dr. Mudui kila file ke FIR persya itu ki ban le kan ni ka kam ka ba smosi ban ni ha kan ni ka pon na dan tang ka we ban om kerpat iki long song jong thai ri koi ba ba koi ban smo ba ban ya ai ti man ka diang ya ki long tre ya kam khia pe ya jing ha jing ya jong ni mo ro da kim dan maki la da kim dan ni da ja ki bet kan nong problem dan yang kontrak ka jing chi ni pe namar ni dan tang shi tro kini pai ba ni dan ki lai lang ha ko ri phai re dan ki beda ki dan tang khniat person kana ki doktor uthai hapo sampo kila dan mundur sampo lai lang ki breu ki dengan perkhat bahaya ban pe bahaya ki sumar bahaya ai ti kaman yarap ki nama kila ban re bahaya kam jengki bengkat nami ki Asha amurwati en baru ka kini ki batrai ang ki dram sebab jumiru saya buat worker di dan minta lah mereka kembali ini contact tracing minta kawai demi orang nama bakin sulit tang kibrio jumi bila long very exhausted ni menang dan meeting duk kata hi gede gede kerana bagi beliau kini ke battery health ke long very exhausted minta dia ada ni nak kalian ke office ni perkhat dan request no ki nombor kim bu lagi jong ki volunteer habadan kim kini ki jai case hapo shnong di thau kini rap le me kata contact tracing kini yang mi long ke number kan sim kian nak kalian national kan kami rap ru itu ki health workers but ladadan ki national ke ki break no note dan le rumah ki kini kan dia jing